Haba don arngut dei ban ai ar pliang, haba don tang uwei te ai shi pliang. Ngi ong ïa kata, dei, ong ka biang. Ym donkam than ban ïakren ïa ki decree. Ngi kine ki juk mynta ym ïakren decree. Phin ïaleh u phareng, u phareng um ju kylli decree, um ju ong phi pass aïu. U phareng u peit ïa ki kam. U peit ïa ki jinglong. Tang na ki rukom ïakren, la sngewthuh u briew ba long bad bym long. Lada dei kam pisa tyngka la ithuh ba long bym long. Te namar kata daw ngi hap ban peit kumta. Kane ka party Prah jong ngi haduh mynta ka dei ka party kaba ïaid ha kane ka lynti. Te namar kata daw para ri, ki don ki briew kiba ong ba, oh, kane ka party Prah ka dei ka party kaba shu pynkulmar shnong pynkulmar thaw. Nga kubur ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih paidbah. Hynrei ngim pat ju pynlong ka jingkulmar paidbah. Phi ïalap hangno ba ka VPP ka pynkulmar paidbah? La don? La don shisien ruh ba pynkulmar ka party? Ngi long meeting hapoh sor Shillong, katto u paidbah u ïathuh dap shlei ka Manpran, shlei kata ka secretariat ha ka por ba shah thngan i Bah Ardent. Kulmar? Don jingmynsaw? Don jingïamai, jingïania, jingïatim? Wan meeting kita ki briew na poh Sohra na ei. Mar shu dep meeting, jaboh ka District Council, kait dap da ka pela da ka plastik. Mano ba hap ban sar? Hap ban sar ki MDC jong ngi. Hynrei haba long meeting ka party Prah, ym ju don plastik, ym ju don pela sha, ym ju don Bah Ardent leh hikai, wat ju bret kulmar ïa ki biri ki dumar, hikai ba ym long ban leh kumto. Ym ju dei ban pynjaboh ïa ki jaka long meeting. Jai jai ki ïa ki meeting jong ngi. Ngi ïakhih paidbah, hynrei ngim ju pynkulmar paidbah. Por ba ngi pynkhih ïa ka reservation policy, ki ong une sir kwah ban wanrah ïa ka jingïaumsnam, kwah ban wanrah ïa kata ka bloodshed hapdeng kine ki ar jaitbynriew, ban pynïapher jaitbynriew. Hana ki ong kane ka jingkhih reservation policy kaba long sensitive, kaba ma kane kan wanrah ïa ka jingumsnam. Don jingumsnam? Don jingumsnam haduh mynta? Em. Ynda ngi la pynsngewthuh ïa ki paralok Garo ki jong ngi ïa ka hok ka jong me ngin ktah. Hynrei ma ngi ba ngi la kham bun, ngi dei ban ïa kham bun. Haba don arngut dei ban ai ar pliang, haba don tang uwei te ai shi pliang. Ngi ong ïa kata, dei, ong ka biang. Ki ruh ki la mynjur. Te kine kiwei pat mynta ki ïaleh khlieh sri, ki pynkulmar ïa kane ka reservation policy. Te ki la shu ïa pynbieit ïa ngi kumto, te ngi la sngap noh. Namar ba la ai ha ka expert committee, ka expert committee ka la ai ïa ka jingkynthoh jong ka kumto. Te ban ïakren tam ïa kata ruh la ïa shitom. Namar kaba khatduh ka kut ïa ka sorkar. Te ngi mynta ngi la ïa rai kumne ki paidbah. Ngi la ong to pynkylla noh ïa ka reservation policy. Ki la ong to, tang ba ki leh arsap, kim shym la pynkylla katkum ka jingbun briew. Namar kham bun ma ngi Khasi Jaiñtia. Te hynrei mynta ki ong ba ngim treh ban pynkylla. Te ngin ïaleh kumno paidbah, ai jingmut ma phi. Haba nyngkong ki la ong ba ngin pynkylla, ngin ïa review. Te mynta ki kren pynkylla. To ai jingmut phi paidbah na poh Mawsdang, ngan ïarah ha i Bah Ardent shibit, ngan phone ïa i. Ngin ïaleh kumno, to ai jingmut phi. Ne ngan ai jingmut ma nga ne? Nga ai jingmut ma nga. Nga ong ngin ïa pynkylla hi noh ma ngi. Mynjur ne mynjur? Mynjur ne mynjur? Lada phi kwah ban pynkylla ma ngi, sngewbha ai ka jingjop solid majority ha u 28. Phi nang ai ka jingkyrshan ha u 28 solid majority. Ba ngin thaw ïa ka sorkar tang marwei kum ka party. Bad ngin leh ïa kaba donkam na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Haba ngi leh ïa kaba donkam na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ym dei ban ngin shu ïoh beiñ ïa kiwei. Ïa ka hok ka jong ki kaba dei ban ai ngin ai, namar ngim dei ka party kaba shim kput. Te hynrei ngin ai ka jingsynshar, ka tarajur kan ym noh shiliang. Kata ka dei kaba ngi kwah ban ai ïa ka jingsynshar ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Namar kata daw ngi wan hangne ïa phi ban pyrta ïa kine ki mat ki jura, ba sngewbha ba phin ai ïa ka jingkyrshan kaba radbah na ka bynta jong ngi. Te nga tharai kata ka la biang, ka por ka dang ïaid, ka la biang, balang ngi pynwai noh. Te sngewbha wan shane shakhmat, ngin ïa pyrta ïa ka. Ngi la ïa shai. Ha Mawsdang ngi la ïa